Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng ki nongthaiñ jaiñ ïa kaba la tip kum ka Nongtluh Eri Farmers Association, ha ka 20 tarik u Nohprah 2019, ka la shim ïa ka sienjam ba nyngkong eh ban pynlong da ka tamasa ba la tip kum ka Ri Kunai Latynrai, kaba dei ruh shi bynta ban kyntiew ïa ka kam thaiñ jaiñ ha ka thaiñ Nongtluh, bad kumjuh ban pynneh ïa ka riti ka dustur u men barim. Ha kane ka tamasa kaba shongkun, la wan sakhi bad la wan shim bynta ruh da ki hajar ngut ki khun jong ka Raid Nongtluh. Ha kane ka sngi ki paidbah ki la tuid sha kane ka tamasa ba la plie ruh naduh ki dukan kiba die ïa ki tiar ki tar tynrai, ki jaiñ ba thaiñ bad pynmih hi na ka thaiñ Umden, ki jingbam tynrai, kaba la khring ïa kiba bun ki paidbah na ka thaiñ bad wat kiba nabar ban wan mad ïa ki jingbam tynrai bad ki tiar ki tar ba pynmih na kane ka thaiñ. Dei ha kane ka sngi ba la ïohi ruh ïa ka jingriew spah ha ka riti ka dustur jong ka Raid Nongtluh, kiba la pyni ïa ka jingshad kaba kynthup naduh ka shad Domahi, shad Krut Lyngkha, shad Rah Kynthei, shad Shut Wait bad shad Mastieh, ka shad Shoh Kba, shad Pliang bad kiwei kiwei ki jingshad ba ki riti dustur bad ka jingshad tynrai haduh mynta mynne ki dang im bad ba ka pateng ban wan ka dei ban tip khamtam ki khun samla ha kane ka juk kaba mynta bun ki la klet. U MP ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency, u Ma Vincent H Pala, u la long u kongsan ha kane ka sngi, ha kaba la ïadon lang ruh u Bah Mayralborn Syiem, uba long u MLA jong ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah BJ Kharshandi, u ADC ka Ri Bhoi District, ki nongïalam ka Nongtluh Eri Farmers Association, ki officer na ki tnat sorkar bapher bapher, ryngkat ki hajar ngut ki paidbah. Ha ka sien kaba nyngkong, hadien ba la seng ïa ka Nongtluh Eri Farmer Association, haba ngi ïoh ban ïakynduh ïa ki, nga ïohi da lade ïa ka mynsiem jong kine ki longkmie kiba ïeit ki jong ngi, kiba don ka mynsiem ban promote, kiba don ka mynsiem ban kyntiew ïa kane ka long tynrai, ïa kane ka sap kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ki longkmie jong kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi don kane ka rukom pyrkhat ban don kane ka kynja festival, ka jingïakynduh ban pyni ïa kine ki rukom shad kiba pher bapher kiba la sakhi, khamtam ba ngin promote ïa u ksai ryndia ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ngi sngew sarong shibun, ki la don ki cooperative society, ki la don ki SHG na ka shnong ka jong ngi nangne, kiba la ïoh ïa ka nam ka burom. Ngi sngew ban ai burom ïa kitu baroh kiba la trei shitom naduh ki snem kiba mynshuwa, la 10, 20, 30 snem mynshuwa. Ki la don kiba ïoh award nangne, kum jong i Kong Thran Tymung, i dei iwei na ki longkmie kiba la paw bha ha kaban pynmih, ha kaban thaiñ, i don ïa ka society ka jong i. Ngi kitbok kitrwiang ïa i, i dei iba la ithuh da ka sorkar Meghalaya, iba la ithuh da ka sorkar India, i la ju mihkhmat ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ruh. Bad ngi dang kwah ba kane ka association kaba ngi la don ka bynta ban ai mynsiem ïa phi, ngi kwah ban lum ban lang ïa kiwei de ki cooperative society, ïa kiwei de ki SHG kiba don ha ki thaiñ ki jong ngi, ba phin promote, ba phin kyntiew, ba phin ïoh ïa ki lad bapher bapher. Barabor ba ngi leit kylleng kylleng, nga i ki nongshad ki nongrwai ba bun ki khynnah lane ki samla. Shen nyngkong hangne nga i ki nongshad ki nongrwai, ki nongshim bynta, ki dei shisha ki longkmie ki longkpa ba don ka jingkit, ba don ka jingsngewthuh na bynta kane ka thaiñ bad ka ri bad ka jaitbynriew. U Blei un don ryngkat bad kane ka raid, bad khamtam ki nongpynïaid jong kane ka association kiba la trei shitom ban pynlong kane ka sngi, ka sngi kaba jop, ka sngi kaban sah kynmaw ha ka history jong kane ka raid baroh kawei. Ka riti ka dustur, ka riam ka beit, ka akor ka burom, ka dei ruh shi bynta ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Haba nga i ba ine i riam, nga sngewthuh ba i dei na ka ri ka jait, ne ka kynja ka jong nga, na ka raid ka jong ngi. Haba nga don kum kane ka function, ka pynïatylli kine ki shnong ba marjan, ka don ka jingïatreilang para longkmie longkpa, para shnong para thaw, ka don ka bynta kaba hap ïatreilang ryngkat ryngkat ba ngin sngewthuh. Ka im lang ka sah lang, ka pynkhlaiñ ïa ka jingïajan, ïa ka jingïadei bad ka jingithuh na ka por sha ka por. Kum kane ka jait function, kum kane ka jait festival, ka donkam khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan long kaba ïatylli. Nga kyrpad ïa i Bah Meral, katkum jingtip jong nga bun ki raid hangne. Te ym dei ban leh shiliang tang kane ka raid ba dei ka shnong nangne. Pynneh pynsah ïa kiwei ki raid ruh. Organize kum kane festival. Kumba ong i PG mynne, i project director, ki bun ki bynta ka sorkar, na ka liang jong ka sorkar kmie bad kumjuh ruh ka state government, ki pynshlur ha kum kine ki kam. Lada ngi kum ki nongshong shnong, ngi kum ki nongmihkhmat, ngim ïashim bynta, ngim ïarap, ka jah noh. Hynrei lada phi kum ki trai shnong phi ïashim bynta, kumba ong noh, peit, na ka liang kane association kaba rit haba nyngkong, mynta kane association kan sa heh namar balei? Ba ki trei shitom, ki ïashim bynta ban pynroi ka jaitbynriew. Nga don bok ba la poi kylleng ka pyrthei, khamtam ha ri India bad shabar ka India. Nga i ki culture, ka jingleh sngewbha ïa ngi haba ngi leit kylleng kylleng ka pyrthei. Ngi i ka culture jong ki haba compare bad ka riti ka dustur jong ngi, shibun kham lah ka riti ka dustur jong ngi ka Khasi Khara ban ïa kiwei. La poi shapoh Africa, kajuh ka rukom shad, kajuh ka rukom jong ki tribal hangtei. Hynrei shane pat ka long perfect. Te U Blei un don ryngkat bad phi, phin long kiba ïatylli, phin pynneh pynsah ïa kane ka riti ka dustur. Katno ka long kaba itynnad da dep ki riam ha kane ka riam, kane kaba ka dustur ba phi la trei shitom na bynta kine ki ksai kiba bun jait. Nga sngewhap ba ong Bah Meral, ym dei ban batai lane ban pyni ïa ka jingstad. Phi, u America uba stad u shna ki factory China, hadien suki suki u China mynta u la khamtam ban ïa u America. Kumjuh ruh kine ka rukom ai rong, ka rukom bun jait kaba phi leh, ka rukom tiar ki ksai ne ban ri ki jingri. Phi dei ban don la ka jong ka jong ka jingstad ba dei ban pynneh pynsah ka jingstad, ym dei ban sai, ban ai sha kiwei bad ban sam sha kiwei, khnang ba kiwei kin kham bha ban ïa phi. Kane ka nga ruh nga mynjur kaba ong jong i Bah Meral. Kawei kaba kwah ban ong ba ka riti ka dustur kan neh. Balei haduh mynta phi i ka jingïakhih pyrshah ïa ka CAB, ïa ka CAA mynta? Balei? Ym dei tang hangne Meghalaya. Ka jingïakhih pyrshah hapoh Kerala, ka jingïakhih pyrshah hapoh Delhi, ka jingïakhih pyrshah hapoh Assam, ka jingïakhih kylleng kylleng ka ri India. Nga dang wan na Delhi mynnin, shiteng jong ka Delhi mynta kim shah tang ban ïaid. Namar balei? Ki biktieng. Lada ki wan ki briew nabar, kumno ong noh, kane ka aiñ ka ailad ïa ki briew ba wan nabar. Slowly, slowly, suki, suki. Ki ban wan shane kin shongkha, shongman, kin trei, kin ktah. Kylleng kylleng ki lah ban long kiba kin dilute noh ïa ka culture lane ka riti ka dustur ka jong ngi. Kata ka jingkwah jong ki. Na ka liang jong nga kum MP nga lah ban ïarap ïa phi. Lada phi shong hangne ruh phi lah ban die kylleng kylleng lyngba kine ki e-commerce kiba long kiba don mynta. Nga i ki don ki dukan jong ngi, ki dukan Khasi kiba don hangtei hapoh CP, Connaught Place, Delhi. Ba kiba bun ki jaka ba don hangto ki buh tang ka dukan, hynrei ki tiar ki tar lyngba ki e-commerce ki tie up bad kino kino ki company, ki company ba ïarap ïa ki ban die. Ym donkam ruh ban don ka dukan kaba heh, dukan kaba rit, hynrei phi lah ban die baroh kawei ka pyrthei, baroh kawei ka ri India. Te nga, lada phim pat don ka jing tie up bad kino kino ki e-commerce kum ki Flipkart lane ki Amazon lane kiwei kiwei, nga long ba kloi ban ïarap ïa phi, ban pynïakynduh ïa phi bad kito ki company lane bad ki Google, ki ban haei ka jaka ba phi buh ïa ki tiar jong phi ban ïarap, khnang ba kano kano ba teng teng ki jingthaiñ kiba bun ym don ba thied. Hynrei lada don kum kito ki connections, ka ong noh ka market lane ka ïew, te ka ïarap ïa phi ruh ban phin ïoh kham bha ka nong ynda phi lah ban die.